Pahagini ko por pat ngidani kaban beteng biang ini ke jing hikai kabang ala sedang hagini ke voice kabala dep but lesingi baklak dia benai ke voice number ag jing shishamet ag sngingi dang poy ag voice kabala ispa south ho sao but apo YouTube channel ni ai ka laispa south sao men hagini kabala dep dengan ngin sepen bet ka mentag sngi hagini ke voice kabala ispa south ho sao ngadani ke ban beteng biang ini ke jing hikai ke banga ai kerteng ka ki Lynti ki Maian ki Jong Blei hagni ke jing hikai ngan pen i fi biang sajisen mendag sngi hat ngala kren bon ba ke tuka voice balai spa sopulai but mendag sngi ngako ngan chu ong lupai fi sajisen ya kaban pen kan mau biang fi balai ngakren chapang ki Lynti ki Maian ki Jong Blei namar hadin mga syong bat ngaperkhat hadin mga yu i ya ke rukom tray ke Jong Blei aga jing shekri Blei hadin mga yu i hayeng sam aga jing imshiman haga jing day bat ki wairu ki brio haga jing day bat ka kamu Blei nda habang pet ya ki Lynti ki Jong Blei nadu basdang hadu mata gisngi ngayo iba u Blei udan hilaga Jong ka Lynti u Blei udan lagi Jong ki nongrim u Blei udan lagi Jong ka rukom perkhan but ya ka ba mga bat mapingim snot holut ngi day tang ki brio but ni poye ke jaka ke ba ni klumar teng teng da habangi ni iba Blei umle kumbangi ni kwa but nga kwa bangan ong fi dei kata ka ba penong nga bangan ka ba pen ki nga bangan pen kre ene ke jeng hikai namar teng teng ni shakri Blei ngim sngot ho nga krene ke ne na ka benta jong fi wat kitu ki bala shakri slam wat itu ke bala yahat kam slam ke kam ke Jong Blei ngakwa bapin pinong up to date baru Blei wali yahat so tu ke jingmot ke barim wali yahat sa tu ke jingyo i ke bamendai ke bamenshua ke ba arpo shipos lipos nem mensuaro ngangala dan menta hage jing shikri lipos nem ngakwa bangan up to date baru Blei ngamkwa ngani yahat sabat ke tu tang ko wei na kwa nga fi ba walit klet ba Blei udan ki Lynti ki Jong una ki tien ki Jong ki badum ke lano ten rai ia kerukom sngot ho jengi ia kerukom shekri jengi tang ina miyang de ki ju ki nongrem jengi ki bangi ni sngot ho hi de ki jing sto brio nama Blei udan ki Lynti ki Maian ni wei po wei brio udan ki Lynti ki Maian ia ka wei po wei ki yang udan ki Lynti ki Maian ia ka wei po wei ki jing shekri but baro ke jingi kendo jingi ke jingi em gidei bala da pinang ban shuyat baru Blei ban yo i bo Blei dan ki Lynti alendat jongka kan pensuk ye ke jingi em ko jongpi ndai bon sen ni klumar ngan ol pa gumta namar bang tip ba ndang hikai gani kan penong fi ba fin perkhan Berenga keren si panggini ki Lynti ki Maian ki Jong Blei ngam omang skot ko lot ndai ngayo ina ka Bible ngayo ina ki Jong Yat Lynti ngayo ina ki brio ngayo isibon hagi Jong Yat Lynti te naka ni ka banga share naka ni ka banga selak bat feeling banga ni ka voice message kan ya rap ifi shikat de ya bet ngan pen i fi hagi ni ka por ngap ha fi ngayo ina ka Bible ba u Blei barbor ukwa ya ka ni ka jinglaw ukwa iya kiprio baro khamtam ya gibi shakri u Blei ba pinum ong try kani ka de Lynti ka banga ya nang ta defi sa khot u Blei ba un ya lang mat phi ha ka Lynti hi ka ta ka de jing bakla ka ba kraw palat ka jingi ma jisnosen ai gi brio ba bon ba ki ya daga to ka Lynti bat ki kwa ba u Blei un wan lang bat ki sa duai ba u Blei un ya lang bat ki ka to ka Lynti ka ba ki kwa long no ong no kum ni ong no ka wei ka liang long kum ma phi pen prat Lynti ma phi u Blei but phi pen i Lynti ma phi u Blei bu Blei te paru buat ifi na din wali kwa kum ta wali le ru kum ta pen bakla namar u Blei udan ki Lynti ki Maian ni ga jing em jong phi nga kren ga jing de shimet ga jing em ga jong phi u Blei udan ki Lynti ki Maian ni ga jing em ga jong phi na do bidang kha do ba pinda le ang ni pertai Bagi Lynti ki Jong Blei ki dei ki babaha ki jing em jong kwa man ya lam ngi ga Lynti ki babakla tang ba nda haba Blei u ya lam gi Lynti ki Jong o pi pim snau tho jing mo jong pi kam shai
pin poi ro ga jaka ga bateng teng pin klumar kanan ga por ga pin poi ga jaka ga bisa marway kanan ga jaka ga pin poi ga jaka ga pin poi ga jaka jong ga jing do jing kermen pin poi ga jaka jong ga jing artin pin poi ga jaka jong ga jing klumaro hari la da finang pat ia ka bania agi lenti ki bo bleu yalam finio i u bleu dan ga plan ha ga jaka te de ne ga dau ngasi snut nat e ga tu ga kitab Isaiah kalau nang ko besafu pra ngini puli kendian kum ke jinglam perang ini ke jingi kai namar ngajai so tanat e gani khat berbo bat ga e ba ingi namar ba ngim tre e gani to ngini puli kitab Isaiah kalau nang ko besafu pra ngan puli e gani ke pon na ga khat ka ba khat nyau ter pe wong kum ne u ong utrai unong sil spa jame utau ba khu jongi Israel fi wong nga ngalong utrai u Blei jome uba hikai ya me ban pen mentoi uba petin ya me hagalenti bakadei ya me ban nei aba mendala sha ashkori ki hukum jonga tiga jing suk jome kan jindala longkum gawa baga hok jome kan jing at pelung gaduriau usumbai jome ulong ko mushiam bagi khon ga khpo jome ko mauria jonka ya ka kerten ka jang u al am dala at no alam ni punjat na khamat jonga fi agane ke sam he ma bi agane kitab Isaiah lepi pule u Blei hang ni u kwa ban pensyai ba ma u de Blei u ba kwa ban ma ban hikai yangi ban pen mentoi ba u ba kwa ban peten ni ha galenti ka ba dei yangi ban nei kwa bangingin peten ni u Blei kwa bangingin ya lam la ngin hikai u Blei u kwa ba u Blei u hikai ngi kum ki khon kum ki khna rit ki bam tip sino ban lek bar bau kupau butin na kti ba yalam kum tau play ko ban yalam ha lenti ge jo tan rek khambun sin ni poe ge jing e ka we ge daw ko long na mar ba ngi ngim la satya ya khaban buat ye ge lenti ki bo play yalam ken mau play unum compromise ye ta play unum priang ye ka ban ong tongan buat la ga buat na mar ba pim so tho e play tip ba lenti ngi ya ngi kam dei takadaw unia bila ka jong fina takadaw jisu de unong aplang brat wang unong aplang brat uya shua jong kilang brat bat kilang brat is not ho igesur jong fi unong aplang brat uno melam syariat no melam shikrem shamau unialam shikija kaplang kabok kren bau Blei kwa banyalam ingi hagalenti ke jong tamba ki lenti ki jong Blei gidei ki ba pinum laban snot ho tangba ki de lenti ki ban pen poe phi shikija ka badai to ngan puli sa kawai ke ketien na ke ketien ke job Blei bat ngan sepen isu shui fi nang ni shikmat fi hang ni wang a ba pindala sa skori ki hukum jangan kamat da fi ngap yang a ong Blei fin roi fin poi shi thong fin yu i ke jingle khu nga se pla ba Blei u ong alukat ni hang ni ke kitab sam kal nang ko lai bu ar fi puli na ke khat ke pra u ong ni ke ketien snap ngan puli yang ni ke ketien ke job Blei wang akan khat ke bepra life war ke khat ke bepra wang no ngan penang ya me bat ngan hikai ya me hakan lenti kapamen lai kaya seriam tek bat katai ke kitab Isaiah kalau nang besab pra ke khat nyau khat pra hangi wang ngangan penang ya me ngan hikai ya me hakan lenti kapamen lai ngan senang ya me dah kabang kemi lagi kemat ame pe wang kumne wang wat long ko mukulai lani ko mukhashwar ki bam dan ge jing snot ho kiba don kam kiba day kiba ki jing riam jong ki de long unar la kam bad ulaka ban sin shari ki lum kum ta ki no mwana jan jong me fi hang ne bin pulir kham shifu o shifu ki jisu si na yo boman re to bo shani outra ge jing sne en ker ko u bro saudong bre u ong kum ta kamot upen wani ki brio ki bam snap ko mo brio boman o upapaman kinwan kijing so si shibo nrei bat utaw ba shania akamat pisngot ho yegelenti ki joble bat pingnya je kata pisania ai kata tang ni pet chua kum ka nuksa na ga ba ngala de pen ev kum ka nuksa na ga tien ga jong try yegelenti ki jong Blei ngala pen ev lese ga tu ga voice message ka bla de
ngalapan ifio Elijah kum no bagi lenti ki jong Blei ki penang ya u Elijah bon poy ga jaka ga ba teng teng uklumar ndrei ha ga ba khadu ba do poy chika jaka ga piang hi ti menta ka singiru ngan persang man pin isu ai fi ba pinio I bagi lenti ki jong Blei ga testament ga barim ki de ki ba ki besnot nat adu kata kata ki ba kwa u ba Blei kwa ba ni kai ni fi ngan si ong no kum ne ba pindup shai fi baro ki jing yai lenti ki jong ki khon Israel hagani ke testament ke beriam ke bagi mi na Egypt ane kanan ki de ki lenti mau ngite bagi lenti ke jong na Egypt kanan ke tang south hus ni ku mga juang kat kung di balik research lagi ang tangkat south ni na ya benta Henry ki poi ke south hus nembo na prenjo ki klem poi ru kanan ki yap no po kategori up di klau kadau ke de bagi klem tre ban bot ye ke lenti ke jong Blei ki kwa lagi jong ke lenti kata ke jing yang ngi menta ni kendo sibon ki aka ha jing em ban ngi poi jing sha ram de na ma bangem tre ya de lenti ke jong Blei ngammat ban ong bala da fiya de lenti ke jong Blei poi na besok you Blei lam no lam ke duri aw besau iku maka ba andre Blei pelong lenti te na ke duri aw besau ukwa de lenti ke jong tinga khwa bangan it kho ifi nang ni tin ke jong Blei ba bi puli ke Bible baka jing ya lenti jong ki khon Israel nadu ke tes nadu man banang nang tu negeri Egypt ha tu ga ha ni ke Bible na ke kitab Exodus Levi pet ba abo Blei Quran ni jat dari Israel pada buya lama ka udon ki lenti ki ba Maian lu kata kata ki bawat mangaru ngasngau lengo bat ngasngau nga kumperkhat bahaya ni henry ngayo I haga bakut hi ublei ude ublei udon ki lenti ki ba Maian ni ki kon Israel Sengau benut teng da perkhat ki kon Israel bagi klam tre ban buat ki lenti ki jong Blei but bona preng jong ki poy ga jing kanyom bona preng jong ki poy ga jing le pop bona preng jong ki poy ga jaka ga bakim tre shu ban bot bet yo Blei na mal bagi lenti ki jong Blei ki khoni sal kim so tho ni men tar ni poy hang ta ni kwa bet bo Blei le ko le mangi bangi ga bangi le mangi Blei de ban ko ngo bet mo Blei mlong kum ta udon ki lenti ki ba Mayan na ga benta jong pi te nga shamru yo ga wai sina ka benta jong fi ki ba dang shus dang na sigane gane rap ha fi nga sham na Bible ba khambon hi ki jingle ki jong Blei la ne ki lenti ki jong Blei hagni ke jat den Israel nadu na Egypt shadu kanan ki de be ki lenti ki ba Mayan hadu kata kata balik ka Mayan ngong namar ublei ubu ye gane ki jingal ti jong Israel ba kanong ka jing hi kai ka ba kraw ye ngi minta bangin yo I bagi lenti ki jong Blei baro aga testament ke berim ke de bet ba un pen iyo Jesus Christ dapat bahaya kita kete tapi sengot nat e Bible sepuli ya kita rekaman sepen ifi na Bible baro ki lenti hapo ke testament ke berim kambo ni ki dai ki ba Blei ku aban pen iyo Jesus Christ nadu ke testament ke berim Blei kwa bet ban pen iyo Jesus Christ bikin mau tu ko baki mut ban mi na Egypt tu ko met biya ga jing yaw pen yap tu lang burat tai ga snap katuru ko de ko kwa pen ilu pa yo Jesus Christ bu Jesu un sa yap sa jaw snam bat ga snam to un sa tap ingi sa pen khot ingi sa map ingi mal sa pelat ingi ga jing law marau ko pop kum ta ter fi ngayo I kan ga lenti ko ba Mayan ga jong Blei ya ka bangi menta ai ngo yo Blei bangi ni dan ga jing shine no man si mo khoi bangi snot ho pleng ga tu ga lenti ya ga jong Blei ka ba ki khoni Israel kim snot ho re Blei snot ho ba kwa banya lami gini ki Israel bagin snot ho ba ha ka wei pat ka por un sa wandala de ya ka ban sha alo ga ding na de na ka daw baro ki jing hikai ki badana ga testament marim ki point lani ki kidaw bet yo Jesus Christ tangini pet ye ko ga lenti ka ba Mayan ka ba ngan ong kum ne kani ka jingja hagani ka testament ga berim hagani ka kitab jingken ngaju perkat ya la diru ya gani ngau try amde ga besuk ya ki khon Israel yo Moses namar ba kilenti jo Blei ki jrong shisha ki long Mayan shisha fi
Hagini ke por ki Israel ki dana ke jingklo mar jingmat ke besyirkai. Moses badu Aaron kim nuchu ban ongkum nukum nuru. Upat ba ula keren persya yo Blei. Kila keren kila le pop kala don kecing le ke pam tipsyo badu Moses badu Aaron. Ki kila apa ya ke jaka ke bakim tipsyo Moses kamtam ula dan haga jaka ke ba ula labana ula jan kodiru. Amar bama uru sengaut holot. Ya Lynti ke Maian ke Jong. Bagi kita kedai negeri kitab jingkeng. Kalau nang ke ba arpu way. Naga dekat ke besau. Tertentu ini pulih ni. Nado dekat ke besau. Ada dekat ke bekendai. Hai ngaju lap ya ni ngaju keren kedai ke way naki kubur ke bangasih sengot tenat bah. Nama kini ke tahu yo Jesus Christ. Bat bangayo I ya Lynti Jong Blei hang ni berkada long sya ke Maian. Penyan pulih naga kitab jingkeng kalau nang ke ba arpu way dekat besau kong. Bat kilayat na ulum hor daga Lynti ke duriau besar. Ia kabane saudong igeri edam tikala pisa kamen sim jong tau pai ba namar kata ke Lynti. Tapi pulih ke Bible nga bang pulih nga pulih kumni nga dan kiktian ki bang ko ban sange namar ba ngayo jing smut ho no Blei. Fi ndakila ya la ia duriau besar. Kadang kejing pisah mensiam hagi kon Israel namar katuga Lynti joki ka ikum ba kim sengot ho ki poy ke jaka ke bukuluma kawan kejing pisah bon ba ngayo iya gini gisngi gi besyakri yo Blei kidana ga jaka ke pisah ke mensiam bat kim tip syukum no bale bat ndaga pisah ke mensiam kami haka jingkren. Bible kau pat ba ula keren persya yo Blei bat yo Moses. Balai pila ya lam ingin negeri Egypt bangini yap agari klau. Namar ukpum dan lemne ke umrum dan bagi mensim jengi kila sengau jeli yo nu kupu besneo. Muddur ta muddur ngan ong efi. Ki keren persya yo Blei. Ki keren persya yo Moses subriu bekrau jong Blei. Ki keren persya ya ke mana ke bau Blei wai. Hau perkat bahaya kata. Kami nang nu kata ke jinglok. Kami namar ke jing pisah aga mensim. Haba kim tip ia ke Lynti ke Maian ke Jong Blei. Ngayo I haduk mentaruk dan sipon ke beri. Oleh sedana perang jauh fifi sengap yang aga ni ke puan. Ai kini keketian kan yarap ifi ke ni ke puan. Haba pi pisah, haba pi ling a. Haba pi klem yo I ia ke jing. Yalam Jong Blei syanu ni yalam. Tapi dana ke jaka ke be. Nak kuat berpinang yang ni kawai. Walit keren persya yo Blei. Walit keren persya i ke beriu Jong Blei. Walit keren persya i ke jingker ku Jong Blei ke jing im Jong Blei. Namar u Blei udan ke Lynti. Muddur ki kon Israel. Ndaki poi haga ni ke jaka. Keren persya i yo Blei yo Moses bat. Keren ben ki ngan ong no kamne kita keren ke ketien ke besneo. Bagi orang ngila sengau jeli yo nu kupu besneo. Muddur ki pensneo ya ke mana? Ke bakhlem sneo. Ke bafinion ai ke jingbam ke ba biang tam ke ba Blei pha na peneng. Teng dah bangiling angi pisang ngi klet i ke jingker ku ke Jong Blei. Mat ngi knyum persya yo Blei. Hadai wat pedeng jong kani ke jingja ke bakat kani. Wali klet ki dan gomba million ki knyum yo way brio. Moses knyum yo Blei. Ngasngol ba u Blei hang ni upha lagi sending pedeng tau pai ba. Bat kila pu i ki brio ti kila yap sipun e ki brio nagi Israel.
Namar kita beri gelawan au Moses ki ong ila ile pop ang ila kren persya yu try persya ya meru. Duai hau try ba un shimno ini gibsen na pedeng jingi. Baru Moses ulu duai 6 tahun pai ba. Sebab bahaya kita kektian kan keren ni fikir dia. Ke jing bishar ke jong Blei, ke jing bitar jong Blei ke meklem. Igi kuni Israel hang ni. Uphat lagi sending. Fikir ni ki sending kim dei ki bapilapin kata iki. Kidai bet dagading hagadur jong gibsen. Kani kadai ka bau Blei ule ia ka ban bishar lani ban wanra ban ia kata ke jing bishar u bitar. Igi kuni Israel. Ba kidai yap ki pu ini ki sending. Kini ki long kenjaman sim. Ba ki pu igi kuni Israel ki yap. Masyad perkhat ia gani apa ri ba kejat min rio jangi pertai bro away. Ba ndah ba ki brio ki la le palat ki la kren persya yo Blei menta ka pertai gede ka bo ben Blei ba. Na ikum ba ki mi sending sibon menta apa pertai. Ki ba ki brio ki mla le ye. Ki dan ki sending ki bo Blei u sya. Bat ka pertai ka kelumar. Hang ni ki kon Israel ndak mi de gini ki sending ki bo Blei u pelait. Pu i ki kon Israel bat bon ki yap. Gapai buka ong ki kelak ka bomot ki Israel. Ndak ki kelak ka bomot ki let show Moses. Ngayo jingi kai banang ni. Ndak ki wan show Moses ki ong ngila le pop bat ngila kren persya yo try bat persya yo mero. Tuai lem na ka benta jingi bo Blei unweng no ini ki sending. Ngimla syu ban sya iki. Ngayo iyang ni iya ka jinglong jong Blei. Ngayo iyang ni iya ka jinglong jong Moses. Pinda syakran banyak ki ar million ki brio. Haba pi layang na kabenta jong ki ban yalami ki ban penpoi ki sikari kanan. Hendra kita ki bapila lek baha. Kita ki bapila pelat. Kita ki bapila yarap. Kita ki keren persya efe. Kamdai ka besuk ia ka leadership yo Moses. U Blei wa lagi sending ni Moses umla le. Ngasngot nat yo Moses ba uklem keren shikken tenro. Kadai ke jing hikai ka ba krau ba le siya ke jing shikri Blei. Lada fisya keren aba fisya kri yo tuai. Lada fisya iben aba piyai ba Blei. Lada kitu ki brio ki ba pila le ba ki keren persya ifi. But dengan dengan Lynti Jong Moses, bau Moses ngaklem yo I, bau pun paik tien, bau nia daya ledi. Lani bu unang e usngap ejar. But kawai na jinglong ki besngot nat palat yo Moses kadai. But nda haba ki pai haga jing apan. Ki hapuan jo Moses i. But nda kerpat yo Moses banduai, uduai Moses ulet ban yasai. Nakabentagi ni ki kon Israel ki bakren banyo. Katakin kadai ka leadership ka basisha. Katakan kadai ka jinglong nong yalam ka banau Blei. Bau Moses penyerengkat ila dia bat kini ki kon Israel ki pat ba. Ki kren banyu sngap ben pen pai kitin yada. Uyang bet aga position ko nong yalam. Nama utip begini ki beriu kin sekendu jing benda ki kendu jing kin wan biang syu. Ndaki wan syu unum ong. Yali wat deki wei. Ong ta. Let no syata, ki let syata kan bini jan ma kita te let syata ngacayo ngau ki beriu jingi bagi keren kum ta kin mau. Habe ki beriu ki keren persai fi ki wan biang syafi. Na kwa ba bintip ini ko wei. Pidei ia ka ban long jingger ku ki ban duai de ka no paro. Kani ka mga yo I ka nanti ka jong Blei fi. U Blei nda haba u Moses u duai. Katakan kita ka bakrao palat ka mga yo I na ni ka bado. Nda haba u Moses u duai. U try u krena u Moses u jubab yo Moses. Wong Moses kasi ngan o mga nami. Ngangay u Blei wong yo Moses. Moses ngayos ngaw ka jing duai jame. Ngan weng igini gisending. Ngan jubab. Tamapek Moses nda nga jubab.
Nganom jubab kuma metu ay memang an suweng no ini sending ya. Nganda jubab mengangadon ke Lynti ke Maian. Fi kata ka dega bakrau pala daga Bible. U Blei wang yo Moses ngadan ke Lynti ke Maian. Ya ke Moses u klumat lim mangi. Ngaru ngapuli gani ngaong try balei haba mela jubab. Ya ke jingduai Jong Moses mela jubab but mela mahap ikon Israel. But mekwa ban pelat no ikina gini sending. Tapi memang suwang baik ini sending. Fi teng ingin dua yo Blei ngi se yong Blei try mem su jubab baik. Blei me dakwa ik am. U Blei udan ki Lynti de ki Maian nak kadang kwa fin yai shaban ngap yang ane. Moses ngala yos ngau ki jing dua jame. Ngan weng ini ki sending. Tang ba pechene Moses lada ngajubab ngadan ki Lynti ki Maian ni ki memem ngau to. Kini ki Israel baror kim ngau to. Anam memem ngau to Andre menses to adia. But u Blei wang yo Moses tau mame yo sending bu ru yu alo rudiam. Ba wepo we baro yo balapu haba ulakmi yo unyo im. Tiu Moses ula tau dau senyo nong. Ba ulapu yo lo rudiam. Tiu ula dau ubsen ulapu ino ubrio. Haba ulakmi yo tau senyo nong ula yo im ken. Fi wat na da fila sngot ho igini ngakwa ngana pensyai ba pindu yo i. Ia ki Lynti ke Maian ke Jong Blei haga jai Israel. Fi uang Moses meyo i gitu ki sending. Meyo i gitu ka dur jong gitu ki pesen. Tau da kernang ke benela ke berkoi ba. Le akum ne. Sina upsen ia gani kernang sain durika penuan durika haga dur jong kita ki pesen ki meyo i. Sina way upsen daga kernang. Tang mamen sina haga dur pesen. Kum kita nga perkat ya gani nga perkat ya gani balai try lada memet ban pelat ya ki kon Israel balai mem pelat be da ka ba me lada me kwa ban thau tu balai mem thau da ga dur paro be itna ni da ga dur sentiu ulap ne da ga dur mo ka dur ka pan sngiat ne do ding do ne da ka no be itna ka be idei balai le thau da ka sen no da ka dur bsen ka ba bsen ke jing shisha la da pipuli ka Bible wa do Blei ru la tim te ban pelat iki kon Israel me pa thau da ka dur bsen fi hang ta ka jing ka nga ong fi bagi Lynti Blei but Lynti jing ikin dei me pa thau da ka ta ka ba da ka ta ka ba me la tim but Moses u de brio u ba ko mo Blei u shimmer no ga benela ba tap ka lawati ndakala saw hain kala usayika bom shoika penuan durika haka dur jong pesen utu sending but nda ula dep ushimi utu pesen renong wa I waloru dia fi wat Moses ngen sngot ho retang Blei sngot ho baru dan ga Lynti hang ne nda wa alo jong udiam yo lupsen upen pai gitu ki brio ki bala shapu psen di ki hajar lese upen pai ke kamat jong ki jong lupsen no mega Bible kong haba ki kmi shau tau sen no ki imbiang lani ki kia biang ki yo ki imbiang ki ya biang takadao ndai mo Blei le jadu le magic ne em mau ni Blei bingi shikri de bele kamba de bele jadu le khla em Blei hang ni udan ka Lynti ka Maian fi u Jisu the one chini ka pertai
Uong haga gospel ko jong Yohanes. Kalanang ka ba lai, uong haga dekat ka ba katsao. Kumba Moses ula kentiu yo tau besen haga riklau. Kum taru ka day ba an kentiu yo kuno brio. Bau eu banget yo unom jat shun reunio yo ka jing im ka babam juga. Fi pilapin mudur bau Jisu adin dia jasnam. No one. Ukrainio Nicodemus ia gane ka ketien. O Nicodemus metip bahaim. Ia ka tuku jing tha aga kitab jing ken. Bahabang pelat ia ki kon Israel. Ngapat haudo sen no. Bahabang pawa ia dia ngabagi kon Israel ki pet ki yo imbiang. Ong ketu ka diga dur. Ukrainio Nicodemus. Ketu me Nicodemus. Kabang akwa bamentip banadu kitu ki hajar senam. Blei ula ada pen ilupa ban pen im yaki prio. Ban pelat yaki naga bi jongka pop kaba po kat ni naga pertai. Dan ban pelat da kimran, dan ban pelat da kanu mla ban pelat da dur paru da hre da dur besen. But ujisu Ukraine bon bahaya gani. But ujisu pensyai. Bakumba Moses ukuntiu tu sen no. Dan kami nga ang ujisu. Bakumba Moses ushimi gitu gurnong kabanela nga ngalong buklempop. Bakumba Moses ushimi gitu tap agalawarding kumtaru on tap yang hagajing shana ben hagajing sha prang. Kumba Moses ubamutiet itu gurnong kumtaru labam yang latiet. Berkumba Moses upenuan dur gitu ke dur ke jong tu gurnong si ke dur besen kum ta yang ngaru labam latiet la penhiar yang si ke kerdan ke jong ke jingtim. Balai naman ngan sawan ban ba ke jingtim. Ke jingtim baro. Kabanadu Adam ke jingtim jong ke hukum. Ngamen tangawan. Ngalang tikum tu sen nong. Ubaba no ye ke tu ke bi kapar kemet jong di kon Israel. But ujisu hikayo ni Nicodemus. Ia ka Lynti ka ba Maian ka jong Blei ka tay ka kitab jing ken ka nang ka ba arkway dekat sa ter. Moses ngan ong biang sa jisen tip ia kane. Din dia jas nam do jisu wan. Upun i ka tay ka Lynti ka ba Maian ka jong Blei. Bekan ka manawa inu senyo nang ru halor jong biang. Bau nunu bo pet show ni sai nang unyo imbiang. Balu jisu ang kadai yo kono brebo an kentiu yo. Kentiu mat badai ban ra yo la geding na shadu jrong. But unono bo pet bange how Jesus Christ. Unyo ay gejing impam chugot. Anga nga snotan nat palat ya getien ga joblay. Na mga yo mdan jing tho ang pertay. Mdan jing start brio kabalaban poy shidu shata. Blei dan ki Lynti ki pamayan palat i brio hagane pertai. Ia ki baga jingmut brio kamkot. Kat adu ba u Paul brio jong Blei bu kraw. Habau perkhat i gajing kraw jong gajing Maian jong gajing lau Blei. Ngasai sengotanat bau ong ha kitab amap nga ga shiti shigi nongrom. Habau tho aga lenang ko bakhat we khat balai pulai wa ang. A ka jing jiliu ba ka jing kendrai spa kajing start bagi jing tebu Blei. Akat no bagi kita gi jingkut bishar jong ukilang ki bamla ayat syo. Bat kita gi Lynti jong uki bamla buat syo. Namaru ei ubala tip gi jingmut utrai la ne u ei ubala julang unang ya sela lembat u. U ei ubala ai shwa ubat on ai gi jing ai kliang pat auta. Napa na ubat da ubat syo ulang ki eke ibaro.
hau balong ke buram syabam cukut. Amen. Maju sengau tak ingin ingin khat. Kejing jeliu ba, kejing kenrais ba, kejing start bagi jing tiap Blei. Akat no bagi tegi jingkut bishar. Kilong ki bamla ayat syuk bagi tegi Lynti Jong ki bamla ban poch. Tegadau nice ngau start. Ngakren bet je ni. Nice ngau, nai ong ina ding ada riu perkat. Ijabeng jong fi irit palat bapintip ye kejing Maian ke jong Blei. Tagadau kibriu ki sekren persya yo Blei. Diki perkat ye gani met peneng, diki perkat ye gani pertain, diki perkat ye kejing penong barok. Kisah ong ila dia bengi degi tegi scientist bat ki persyang banuat penia. Bat ki syong ga jaka ga bakhama lor ban yo Blei banong. O Blei uklem tau ni ga pertai kin rius ni. Ndan bala nge ye kata. Bat namang takadau Blei uklem sya ingi bangin ye perkat nama utip bangin umkot. Uso ong ingi ka wei kektian. Daka jingai pipen sngau bahaya nga. Takadau tu siti sigi Hebrew. Kalau nang ko bakat wei ka dega siti ka bukodor. Yangi ki Kristan ki bangai ye kektian ka jong Blei. Bau ong kum ni haga siti sigi Hebrew. Kalau nang ko bakat wei ngan pulin naga dekat ka ba lai. Wang daga jingai ni sngau tho. Bala tau ye ka pertai dega kektian Blei. Klem ka jingai pim sngau tho. Lada pimut ban sngau tho syua bat sangai. Kat nongi baklaya kata baru Blei. Kat no ki nongi selop beriu bagi baklaya Blei. Ia ki beriu hanta. Bat ngi alam baklaro ia ki beriu hanta. Kat no bangi poye ke jaka ke bangi ngi yo i bagi beriu ki klem pai syo Blei. Bangi persyang ban pen sngau tho ia ki beriu. Bat begitu ki beriu ki klem ngai. Henry lada filet ki beriu ki bejiet ban ngai. Lada pi ai ke ketin ke jong Blei ki beriu ki ba angnot ki besliang bakin sngau tho bat ban ngai. Pin lap tang si pangkin sngau tho kini kendo baru Blei kini o igi jingkala ka bomon. Ngi persyang pen sngau tho ngi debate ngi tainia. Ngi da wat igi khot Bible ru ban let ye pen i. But nda ba ki sngau tho ru kinom la ngai. Henry kin mau ko Bible kong da ka jingai ni sngau tho. Klem ka jingai pim sngau tho. Pide tang ibriu balong ngan ong kumni iba ipingit iba retam haka jing tau jong Blei. Balong tang pui baru pum mu bom dan jingmat. Berkat tarungi keren krau yo Blei. Waf su Paul ibriu ba start aga Bible. Heri wong kat no ki jing krau jong Blei. Jing start ki Lynti ki Maian ki pamla syo ban berkat ban buat. Beliau ong ta namar ulap. Bai jabing jong uirit palan. Ndai ndau yai aga jing shai jong ka jingai bar ka jing ai. Bandau buat iga jing alam jong mensi mkhoi usngot ho iga jing Maian. Tagadao abang keren ni ka Bible ngan jerong wa ngan peteng ni ka jing kai. Mangayo i gini ki Lynti fi ki dei ki ba ki banga syai sngot nat mangan yalap mangan keren namar ngayo i ba mudur Blei buri i gini naga jing sngot ho jong ki jiu hadu mata kesni. Bagi klem la man yo i ga taga jing shisha bau jisu wan man shem ga dur brau. Bagi perkat bet bau tau Messiah undawan. Un David un shonga kulai ga kat ga bakrau un. Pelat iki na ga jing shisha na ga jing lau brau na ga pertai na ga himaro. Ki klem tip bau jisu wan man shem ga dur brau. Ba ga jing tim ga pop. Taga dau sa tau itu sen dunang ga dur jong sen. Jisu seorang ini kadimas kumbau Moses kuntiu senang ke riklau kum taru ke dei ngaban kuntiu halo jong ke din pna eu banget nga onom judge on de yo e jing em bang chukot kata ken ke de Lynti ke Maian ke jong Blei na fi ya agni ke perthei fi kendo igi jaka ke be pi ling api pi sanai knyum
Pet ayu Blei udon banyalam pinang ta. Nama udon ke Lynti ke Maian na pedeng jong ke jing. Wat ki jing mat wat kelumar. Wat la da fi ikum bakala slam ro. Apa Blei udon ke Lynti fi. Tengini tuai hagini ke por. Ko pada ke jing ngekurane ni ke ketian. Pada ke jing sengongo ia ke jing bahajame. Kat nunga kemen kin troy bang ayo man kerani ke jing shisha. Kat nunga kemen kin troy bangan pensyai chi ke brio. Mangar snow long shit raham kin troy. Ban perkhat ia ke jing jiliu ba jong ke jing start ke jame. Bangikim ki brio ngim la ban kot chata. Andai mela ibet ko mangi ko paban pen pau i ke jing start ke beri ke jame. Mengintip i ke Lynti ke Maian ke jame. Tuai begini ke jing hikai ke mga ai minta ke sengi. Kalau ke jing kerku ke kerau begini ke brio. Aga kerteng ke jong Jisu ke Nazaret ni tuai. Amen. To Blei kerku ifi, Blei